kong ya ka ba lapan kan mau ini ya ka jing ka jong try komo ni de banglong habangin rong ha ka jing ka jong try u ecclesiastes u nong tu khana u jong u play u bala ong itu kentin sumar yala ki kejat habane let haga yin ke jong try sumar yala ka kejat habane let haga yin ublay namar haban let hajan bang snap kalong kampha banya kajing ayu kibabi namar kibabi kimtip baki lasnu hangne u restart u nongtho yagani ke ktin upen kan mau bahabangi let sakaying gedong try ban sumar khod yala ki kijat kat mengadang puli gani ngamudur badang ki briu ki bange bleng hagan ka pertai hadu menta habaki rong haka jaka maneblay ki lagye ki juti jongki baro pelio i hagi jaka ki babon padba ki juti jongki hante plau ki dap smam ngam tip kumnobi tu dawai ki usai laju don ki boong don hi ki reu katukan ne ki badon kabut dalam minang tu kipet kena juti berkambha prung lagi prung manjora kamlong ke bawah ubri jong boleh buang sumar ya lagi kejat haba melek haga ying jong boleh kani keteu ya ka jilong mensin bagata ka tempel kata ka jaka ka ying jong try kadai ka jaka ka bakhut kadai ka jaka ka bakhut badia ngolong blay bau airi ya kan lab berkalenti walangin long kita kebalak penkhut janai om sam kham ini bangin rong hakaying jong blay ki jaka mane blay basisa ji por mandai bang rong jaka kentang sisa kabala om jaka kentang khut sisa ki barong hantu kita dokter lai ru haga sengkai jongki uba jrong telai nomor kimtip ayu kan dia hantu hat temple ayu kan dia hantu nomor hantu don ke air ke tinja bor kabumudi hanta ka don ka dia de berkata ka jingkut no barong hanta lada om don ka jingkut untelon hakata jaka takani ka kedel barka ya de barka ke ba ubriu jong blay unong itu kana baong sumar ya laki kejat haba merong sakayeng jong blay ka kren ya ka jinglong khut ka kren ya ka jinglong khut don ki briu ke bayat thu bahabangi yen haki rengsan padba ngislo ngimju kyo ngimju sneu ping ngimju sneu per hande tang surung haka ying utrai bat haka pulpit wat ke bapen kreru kajano don ki baong kumta teka don ke di mayan hangka ke bau blay upen long ya ke jekakan kang ke jong sumare ke kejap haba melek haga ying ke jong try to kan penkenal ini para banget haba ni wan chaga ying ke jong try long ke breu ke badang ke jinglong jingim ke bakhot haga jisha ke breu ke jong blay ke balalong kristani ke la yo ega nam reu khot
kila yo ka nam reu khut ko ma ong wa apostol Paul about thought city saki balang wang ha ki reu khut ki badon ha korin ha ki reu khut ki badon ha kata-kata ka jaka ane ka kedeu ban rong ha ka ying bakan tang dong trai ban long ki breu ki balayo e ka nam reu khut ni la yo na an ya ka nam reu khut kum nungin yo e ka nam reu khut ka nam reu khut ka bamut ngin dang na ka jingkala ka bamut ka basisya ngin bod e ki kai ki hukum ki jong jisu ki bau hikai yang ni bagi de banda bat ka jingin ka bakhut ni dan kam banong ki balapan khut meno lapan khut yang ngayapi de ka por ka bangirung haga jaka kentang ya ka ban penkentang ya ka jingin ban plai ki jing palat ban plai ki pop Nomor ladangin plai ki pop nyem la ban long ki riu khut kata ka de ka baklit tamna Nada ka jabo ka don hakik jab jong pi ban rong sa ka ying jong play lada pim sat suai ka jabo pim la ban nang khut ka mut haneru nada ka donor ka man sim kam long ka bakut pim rong na ka ying ka jong play pim long ki bakentang hakmat jong play ubleu isi kata-kata ya kita ki bom khut ki barong hak jaka kentang tu nagata dau kwa baki barong hak jaka kentang jong pra ki long ki bakut nomor kaya de baka bom jukut ala daga long kamon ke jong play unai boring ki bangai baro Kibala rong sa gayeng bagantang jong try. Long kibakod but hadu hapeneng ken rong cleansing up the team hakmat long play. Katagalong kabadon kam sibone. To ay bagade gajing Francis Kapnem kabangi rakhet nan buram yakane gayeng bagantang jong try. Kan pengen mau yani bagi dongkam yakajing im kabakod. Mengenwan sakaying utuk jong try ban long kibriu kibakut kabenta kababot kabdekat kabakabdo kabalapule usakri jong try haga dibule duai ngan puli kasih sin baki kmab jong me kempet ha kaniga yin mani bak mensi katakan banta ka banengkong nakane ka dekat kikman jome able kipet hakane ka ying menit bak mensi hakapor ka banga duai banga pusong yakane ka dekat kaban kren hakane ka mit Ngong balay bam ong mensngila ni mangit. Kata gajing keli ke mesin juga. Balay bam ong mensngi ban menmit. Berbor ngi jukren. Ode kalong. Bat sngi ban mit. Hingsay lang daga sngi. Isay penkut daga mit. Bat sngi ban mit. Isay ong kumta. Tengkap kala ban mit. Benong bat mit. Bat mit bat sngi. Penom sengawi banga jerho kade ka por ka ba na don kajing sitam jerho na slur bangyen wat la kalong kumta na sen ka we ka daw bale balaong kikmaru try kidan menit bat mensingi balen semlaong mensingi bat menit balen ong swada kasni hagabau blel tau yegene ka pertai Utau swayano, utau sway kasini, utau sway kabadung, utau sway kamin, kalalong mil lepas, kadong teliu, om keketin ke jong belai.
kalong mit lepas. Bat hadin katokan epo, blay ulah tahu ya kejisai, kabalong mensi. Bat klem artatin day nangta bala ong unang tro jong ke kitab kisih manong. Hikmat jong try kelong menit bat mensi. Hakane ke ying jong try, dong intip prabangai. Hikmat jong try kadon hangi. Hikmat jong try ke don hangi. Lagi hikmat jong try ke don hakataka jaka. Haba hikmat jong try ke don hakataka jaka. Lagi hikmat jong kenrat ke don hakataka jaka. Kapan i usumar ya kataka jaka. Ukwa banpet ayudon hakataka jaka. Kabamudhi ukwa banpet yang abadyepi ayumilom pitharai kumukpa jongi ubahabnen habangi don hakmat jongu habau pet hikmat jongu hangi lada jia yengi pitharai ino onnom ino dalele hikmat jong trai kipet hakane kayeng menit bat musni ngasnok ban sibona ban yai tip yakane bat baon yai kenmau yakane ban tip hangne haying utrai hikmat jong trai kipet lada pi don kam kamo kajing don kam kenmau lada pi kwa banwan pun hikmat jong trai wan hange pan sebi naki babat sebi om ngaku akar pan malehi mene kena yetu pilek nagam taka wan hange haying mene ai daga hikmat jong trai kan yo pi don kam ayu bat yetu hau trai ayu pidam kam. Hakan ke kitab kisih laga pipule nadu kadekot kabanang kong. Nadu kadekot kabanang kong ter. Kene ke kalenong ke bapra. Sedang nadu ke bakat ar ter pinsyam ani. Dengan pengkrek kita sapulehi bakam nom slam. Ngasim tang ya kene kadekot. Bangin tip plan haji utrai plan hikmat utrai ke dan menit tong intip nengkong ya kan barkaba ar hagan ya khot long usas kor ya kijing duai kisakri jong hagan ya duan usngap ya kajing duai usah skor ke babut usngap ya kajing duai ai bakan beteng keto ke bangoong mene ya pi laga pi don kam ban pen i hakmar utrai pan sebi na ginong bat sebi wan rong hangi jar marwai ayu pi don kam ya ka ba pi don kam ya tu utrai naya tu sakibriu pisang kumno kane kabaya tu kana sakibriu namat kumno ngasem kumno ten kito kibaya akaban nang to kia tu kana pater ter untang yapi mereka poy kaleng wan ya tu ultra hangne rong kluk hangne song sepo arpo lai thâu là ne haju isi kantaru ya thu hotrai om kaktin jong ble ke bengi kule usas skor kane ke jaka ke bo skor ya ke jing duai ki skor jong trai ki snap ya ke jing duai hikwa ban tip bo trai sa skor ke jing duai jong pi wan ha ke jing jong trai jar le ya kata le ni lada piwan dah ke kruk uang hi ayu ki don kam
hang ni ngap ni tu iping laju itu laju itu mensua hak balang jongi ha mutong kadang kawe gabriu kabakan uksut kan sang mlale yesu hap te hap kum ladam te ladam kum kan phat kan rsit kan no seres seram kita bakti pekerjaan nam tip mano na pedang jongki ki pasempang manong yang ni lera saying jong trai kota da kata ka khobor ka bakiyo na ki parang long kmi de long pa kami nam tip naman sam na don jing tho Nrai kata ka jitu khana jong kita gi long pa nadu bangadang kena ki tu bakajia wanita Ibreu bayo pansuk tu gidang hakapor kabangaladon khasau khatsan sinen bat ide rui bahayi jomi ate ai bat kat badon hakata kasni ngamtip kasni ayu ki wan hakayu jong trai ki pentia ai hang ne ge cikaben don gemi patrai mi bat kila kumno kiswe duai hanta ki dem mat jong trai ipang ki duai bo trai pelak ya kene ke sistem jeng kat pakin pad itu bala pelak yai iksat war hap den kita lai balate tambah lates kemha war kata ka bor jong jau se kam la sepan pedekut ya kata ni jengke hakamat ke jong on habaki labet dua hita habaki pet ya kene ke bru kala yo tiajar kemajap klem kisu bagi itu ya kata kisah lau no ya kita lai ki balate kato kanipon da kala kendit kala tibru nong pangso inda kala tibru kumto hi ki yeng no hi kumto hi ki kran kumto hi ki laung yang yeleng no chaying la yeleng no chaying uksut lami nadu kata kapo bat ilalong we na ki bru ki berru blai badong ke ke bai im hadin kata sapla ai ngo yo blai ka bomot uksut tu teng pen mentoy bikin kelang bomot ki bru mai mas pen ang mutar usnyo uksut tu plan pen kelang bomot ki bru tu man pen kelang bomot ha ka ni sau tu pen yap Henry ka bor ka jidwai ki banget kapan kia bleu snap habaki duai doai bagane gam sa pateng haka pateng ke bangsawan bahaka yin de dong pra isa skor ya ki jing duai updian ya ki jing kot kerpat sakawai ke benta ke bakabdo ngada kwa ban pule gane na ke kot ke balai pulai na ke negalanong ka kitab ban kong disim pra galanong ke kot ke balai pulai ke baong kumne habaki bril jame ki sel ki sa job hakmat unang syun namar ki la laptop yame bat lada kin pai pap seme bakin pla ya ka kerteng jong me ka bamut kin pla ki pop ki jong ki bat kin duai bat kin kerpa yame hagane riyeng utrai ulos ngau ya ke jing kerpat jong ki masya job na kinang sun kanungan na pedang jongi hai ni desen ki badang don kanu rekanu geding sajok don kanu ke pisah jok don kanu ke pisah jok
Don kano ka mapitlot pitway mapila siya job. Kata ka di siya job kabalakalalong ka po. Don gidi siya job ki bamlang pop ru. Mo siya job na marka ka ba kamda de ka pop. Gidi siya job ki bundat. Mereka jing siya job kabakentuk kabaklelang bakapop. Kabamut kabau blay usngaki. Kabakon kataga di siya job. Lapelong ya kan negajing gedong try. Baki breaking pipe pak hau. Baki breaking pipe pak seo. Baki jing pelong nong rim kabalang. Baki to ki breu ki belahap ki belakelong ki wan negajing gedong try. Kadang genong rim hangi. Bahang ne ki pai so try ki plai ki pop ya ki jing palat jong ki. Bat ki breu jong ka balang ki ramba ka balang ki pastor nang laki dua ya ki padu blay umat ki pop ki jong ki ya mo u blay nam ta kata hangne ni kerman hakane ka jaka kentang try sibon ki balasa job hau nang sun ken wan kiu wan rong hakane ka temple hakane ka pulpit ban IT laga dong ka jim hau try baru try unios nyau ia kijing duai kijoki kau mengelong ye pi hagane kalenong dan sibon ki belajar hangne ke batum ki ni de ban wanra hangne ban itu mau try tang kawai ke bengis ngau kemen kalong ni tip baka ying de dong try kalong ka ying ka bengin ye tu ye kijing don kam jongi but haban ye tu ye kata kemat do try uyos ngau baru ngap ya kejinjang kam jongi haga daga meta haga bengin penkut no ya gani di syukri dan manu na pedang jang pigi para benget ke bakwa ban ya thu mentahi lasik laban ong kasin ke ben kong uyos ngau ya kata kajing ong ke tinjong bre papleng hanne ki khmat dong tra kipet man me bat man sni Plan hanggang sa skor habang idway. Plan hanggang habang isayok haunang syun. Kajaka kabangin pai sa utrayin panmaho. Kajaka kabaw map. Kajaka kabaw kulit yan ni habang iwan sa u. Inoki mas ngawdang kam haga daga por sa bangan syong. Waleran nga kot bapilyen ni jaka bapisyong. Penpau tran den pin penpau hani. Penpau tran hakapol jong gejing duai. Ya tu ayu bisa job. Ke bapidang sa job. Lagi kena negi samla negi rangba. Ayu pidang sa job. Na dang kan no bapit no bakta ya gamsin jong pi. Papleng dang sa job. Ai bahkan nega mid jong ka jis dang jong ka nega jirak ke jis pasmen na yumani kan bu tarik ya pi bapi IT ha nega mit dang ma pi berutra ke jing duai ula kular ban yos ngau ha ban duai mano ban yen ha nega por menta mano ba dangkam ban IT da ka pen kentang hotrai yen ha nega por nai por kendet Siminit mano ban yen ke ba pis ngau don kam hakmat dong try pshajok ba pitlot banwan yesen pshajok ya ka bam gadi pshajok ya ki hagadi de badi mai pa pshajok hakano hakmat dong boleh pimlam buri dong kawai arpi sajok yen hagane kapor kat bempat kur ke next minute takut ke minute ngin duai da kawai hi jing duai ladam dan hi kala jam dap
ke seminit dan badan kam ai mo yo blay na gamta kano kesong happy baru blay laga don ay hre pi buri hikmat dong blay utip bad buyo i kata ngin dua ne ko to ngi dua ngin penkot atat ne ko bor train ko hallelujah hallelujah ni don ne yeng bagantang ke me try ni le kren ya ke jing ko dor jong ka yeng jong ma ablay kik mat jong me kipet hang ne menet bad man si bad hang ne ni te pamios ngani bad me sas kor ni habani dwai bad ni pan bad ni te hang ne meos ngani habang iwan ban ya tho iya ke tulad ki swai habang iwan ban ya tho ban sa job how nang sun ya rap ni tra ha ne ka be hai ba ki dono jungi ki long ki ba pedang hon hakmat jong me ai ba ka tem jong me ka long sembai be em ha ka dono jong ki bios no baro ba ngin te ha ba ni le ha ka yin ke jong me ngin semar ko ya la ka jong ka jim namar ka jaka kentang jong me ka long ki jaka ka ba ko ka jaka ka ba me don hang ne atrai ni ai mo ime nang ta ka ne ka bet ka ba ko do kaping liawan sedang ya kan ke jenis sang hane tok diang ya kan dua jumi haga kerteng ni dong cisu amen amen